Lai ngut ki khynnah kiba bud kali kit siap kit maw ki la shah lute ha ki runar ha ka miet jong ka 2 tarik Jymmang 2023 ha ka por kumba 10 shiteng ne 11 baje eiei mynmiet. Katba ki dang wan buh maw na Nongmynsong bad ha ka lynti ban leit phai sha shnong sha Mawtnen Nongtraw, ynda la poi ha Marten, la mih kynsan ar ngut ki briew kiba ñiah da ki kali thuk thuk scooty, ha kaba ki la wan ban ker ïa kane ka kali jong ki na khmat, bad mar kumta hi ki la mih kynsan ban shoh bad dat ïa u driver uba ñiah ïa kata ka kali ryngkat ka jingdawa 30,000 tyngka na ki. Ne ki long kumno? Ki la buh aid. Te ha por ba ki pynsangeh ïa kata ka scooty, ki leh kumno shuwa? Ki kren shuwa mar shen kren tang peit tu nga pynjem kein kali. Pynjem mar mynta ki la cross noh kein mar la khmat lo. Tang ïa nga pynjem tu, wei la nang kiew kali. Wei de la nang bat ïa ka scooty. Te mar shen kiew kali kum kren no no chu pura shuwa ïa nga ta pha mih lut shi madan te ki khynnah to. Ong mo ba ba shi kren ktien thap inu wei ra. Ta ba chu sngap ba hir shi madan ba chong shi madan. Tang nga ra u la khñiat khñiat shi kali u kyrdem em tu kan. Her her shi madan. Chu her her shi pok. Khyndew ba ïa wan nangta na pok Nongmynsong. Ïa wan pynhap mar te ki wan pat poi hangne hapoh Marten ki don ki briew kiba shu wan beh da ka scooty nadien. Dien ki cross te ki ïa shoh ïa u briew, la dep shoh ïa u briew hadien ta ki pan sa pisa, dawa sa pisa. La ki pan 30,000, ngim don ban siew 30,000. Te ngi nang ai tang 20,000. Te kular pat ban wan shim dep mynnin ka sngi kata ka 10,000, te da mynnin ka sngi pat um wan sngi. Na ka liang ki bahaïing ki la wan ban buh ïa ka ijahar ha Mawlai Police Station ha ka 2 tarik u Jymmang 2023 ban phah tohkit ïa kiba don kti ha kane ka kam. Bad na ka liang u kpa jong utei u khynnah uba la shah shah. Bad na ka liang u kpa jong utei u khynnah uba la shah ktah kti, u la ong ba ka ïing kam shah lada ka aiñ kam lah ban shim khia ïa kane ka kam. Namar ba haduh kane ka sngi ka 4 tarik Jymmang kam shym pat don ka jingpyntip kaba shai na ka liang ki pulit halor kane. Ki pulit ki ong kumno ma? Ta kine ki liang ki pulit ki ong ba mynta ka sngi ngin leit wad. Ki ong ngin leit wad mynta ka sngi, ngin leit thut, don shaei, sah shaei, ngin la ong ma lada dei ba long kumno ruh phi dei beit ban pynlap. Phi dei ban pynshim beit u briew. Lada kim shim ngim ïakynduh ban ïakren te ngin ym shah. Mar lada don ka ram ruh ngin ïakren hangta. Ngin dei ban pynïakynduh. Te lada u leh bakla tu khun ngi ruh ngi dei ban ïakren hangta, ngin ïakynduh. Te lada shu shoh ïa u briew, lada don ka ram ruh dei ban kren da ktien. Pat dei ban shu pan, ngi dei ban ïakren da ktien, u dei ban shu shoh. Te ngi kwah beit ba un wan beit ban ïakynduh beit ban ïakren. Lada u la leh bakla tu khun ngi ruh, te ngi shah ban siew ruh ngin hap siew. Ha u la leh bakla. Te lada um leh bakla pat te ban shu shoh ïa u briew pat ngim shah. Ngim sngewtynnat shoh ïa u briew. Ban shu long lada ka aiñ ruh kam shim khia ïa kata te ngam shah. Namar ba ngin shah kumno, shu buh. Haba ngi leit ngi wan ngi kamai ngi bylla ngi kit nong man ka sngi te ngin shu shah shon, ngin shu shah lute noh ïa kiwei kiwei te ngin lah ngin bylla shano. Ngim lah bylla. Ba ngi donkam ïa ka kpoh ba ngi thngan, ngi donkam hi ban bylla, ngi donkam ban trei ban ktah. Te ban ong ban shu wan lute, ban shu wan shoh wan dat ïa u briew pat te long ka aiñ kan hap shim khia, kan hap bishar te. Ka HNYF East Khasi Hills District ha ka jingïalam u Bah Bless Dkhar, hadien ba ki la ïoh ïa ka jingujor na ki bahaïing bahasem jong une u khynnah, ki la synran lang ïa ki sha Police Station Mawlai ban bud dien ïa kaei kaba la jia. Bad na ka liang u Bah Bless Dkhar uba long u President ka seng, u la ong ba lada kita ki runar ki nud ban shu lute ïa ka jingkamai jong ki baduk bad ki nud ban rah kti ïa ki khynnah, ki dei ban buh por ban ïakynduh bad ka seng para rangbah. Ki shah shim kabu ka dei ki briew na poh Nongkyndong. Te na ka liang ka jong ngi kum ka seng HNYF ngi khot bad ngi challenge ïa kine ki gunda. Ong ïa ki lada ki kwah kin buh ïa ka por ïakynduh bad ngi. Da kano ka lynti ruh phi kwah ngi ruh ngim salia. Lada phi ktah ïa ki barit baria, lada phi dei kita ki hero ne phi dei kita ki mafia ne phi dei kita ki gunda, ngi ruh ngi don hi la ka jong ka lynti kumno ban ïa, lada phi kwah ban ïa pyni bad ngi. Te na ka liang ka jong ki ruh ki la wanrah ïa kane ka FIR naduh mynnin bad ka case kaba la shim ïa kane dei da u SD Momin bad ngi la wan hangne mynta mynstep hapoh Mawlai Police Station. Hynrei ym shym la don u OC, ym shym la don une uba, une u second OC ruh uba shim ïa kane ka case. Te na ka liang jong ngi ngi la ïoh ïakren hapoh, bad na ka liang ka jong ngi ngi buh beit ïa kata hi namar ba kine ki gunda hadien ba ki la ïoh ïa ka pisa 20,000 ki 10,000 ki dei ban ai ïa ki namar kum ka jingdawa dei 30,000. Bad kine ki la ïoh number phone, ki la ai number phone kumba phi naduh mynne ki la dep explain ïa ki khmat jong phi ba ki la phone ïa ki ban wan shim ïa kata ka pisa mynta ka step 10,000. Hadien nangta da ki la kylli haei phi don, ki don hapoh Mawlai Police Station, ki la switch off ïa ka phone, ki la pynlip ïa ka phone. Te na ka liang ka jong kine kiba ha ïing ba sem ruh kumba ki la kren mynne ïa kita ki gunda. Ngi la kylli naduh mynne kine kiba shah shoh ruh ki dei ki khynnah nongkyndong kiba ïong ngim don daw, kam don kata ka jingthrah kali ruh, ka jingsalute kali, kano kano ka daw ruh ym don ban ym khlem ithuh ïa ki. Hynrei nga la ïohsngew ym dei tang kine, ki don kiba wan ïarap ruh ïa kine kiba sah hapoh Mawïong. Ïa ki ruh nga la ïoh ban ïa phone ïa contact, na ka liang ka jong ki ruh ki ong ba ngi wan ïarap ïa ki ruh ki la shoh. Te mynta ki khlem lah ban wan hangne namar ba ki dei ki khynnah kumta kiba ïaid ki ïarap ïa ba don ka jingjia, ki la leit ïa ki kam ki jam. Te na ka liang ka jong ngi ngin buh beit ïa kane, na ka liang ka police department ka dei ban pynshai sha kine kiba ha ïing ba sem, ba ka dei ban pynshai lyngba ki media, lyngba hangno hangno lada la ïoh ne pat ïoh kem ïa kine, namar ïoh u number phone jong kine ki gunda, kine ki nongtuh, kumba ngan shu ong beit, kine ki nongpynïap briew, kine ki nonglute, number phone jong ki la ïoh, nga tip ba police department ka lah ban leh ban trace ïa kine ki number. Ka dei ban lah beit, ngi te ngin buh beit, dei ban lah, dei ban kem beit. Ym dei ba na ka por sha ka por ban jia beit kumne, ba shah shoh shah pynïap, ngim ju tip, ngim ju update shuh ïa ngi. Hangno hangno por kumba jia Them Bijoy phi peit, kumba jia hapoh Gorfling, peit kumba jia Ishan Mati, ym don kano kano ka update ba ngi paidbah ne kiba ha ïing ba sem jong ki kin hun te la ïoh kem ne em, la pynshitom ne, ka pat ka aiñ. Te na ka liang ka jong ngi sa shisien ngi ïawer kine gunda, haei ki don. Lada ki kwah ngi ruh we are ready. Ong ïa ki kin buh ïa ka por. Te na ka liang ka jong ngi ngin bud dien ïa kane bad haduh ba kiba ha ïing ba sem kin lap ban kem ïa kine ki briew bad wan, lada ki kem ruh ngin ïakynduh markhmat kumba ong kiba ha ïing ba sem ne, lada ki don kata ka ram ka shah ruh ngin kren shai, lada don ka daw ha kyndong ha rieh ne hangno hangno ruh ki dei ban kren shai. Ym dei ban leh kumne namar lada ka police department kam shim khia kum ïa kine ki nongtuh ki nonglute, ngim tip shuh kaei kaban jia hadien habud pat ïa kiba ïaid kiba lui lui, kiba wan na ki kam ki jam, namar ba kumba nga shu ong ïa phi, ka jingjia ha Them Bijoy ngan hap khleh biang sa shisien. Namar ka jingjia ha Them Bijoy u dang wan na ka jingbylla, u dang ïaid lynti, shu shah bom, shah lute, shah pynïap, ym tip poi shano shano. Te na ka liang jong ngi ruh ïa une uba shim ïa kane ka case, une u SD Momin, u dei ban shim khia ïa kane ka case. Ngin bud dien, ngin update beit haduh ba ngin da lap ïa kine, ka jingshisha ba kiba ha ïing ba sem kin leh bad ka aiñ ruh kan leh. Te lada ka aiñ kam leh kata, te bunsien ngi ruh ngin sa leh pat ma ngi da kawei ka lynti.